Hello perlo, welcome back to my channel Umar Lokal. Tabla kani video ngin ya pe ya kita ki khasi rapper ke badai ki ken thaimo ngat tharai barok pia itho ya imeba filia bad ya rebel te hendai rangdon pat kiwe ki khasi rapper ke barwada ketin khasi te tong ya ngap ya ki ken tin sung ki hagan ni video. Marway nga sukya laway ki khna ki samla sha aging bhajal legend snu ki la sakma balay baduna ki bakit ya balay bakan take it think ki ma just ka sapret ha baklet just nang ulang shuwa ngaju ya sew ki jing pertangam so to shuka e kab shisha chenrang ki thya na la ne tapen roya samba khla abali shisha ngi sha te rao ha ki jin thala I ma de ublay ro ngim perwan ngi yo I dangi matla jingdom kaka ya phi ko ma ha de kari khasi ka laway kari jong I ka shong ha ki sang ti jong phi balay pin chu I ya ket jong pi nong way ba un shimti but step corridor ha pila I do da to ri what nom pin corridor ya la de yo ba pin hap e ha jing ba be what ngap ha gi jing ta me yo be ki corridor pin shudi namar ka jat ka khong ja ka puta ki kri ma phi namar phi de ka ma ha de ka ri khasi Bona ki ben re kham tam lele hari khasi jing pi hon be jing bi shlila kum ba ba ya usha bi u ba khang khadop shaka jing ya len ti ban ring man sim ru ngam so la long kum bak si life khasi ngala kadang ba ngala ya ka de ka jing shisha ya la jong ben le kim la ki shu ben long kap kai su da ha bang se ya la ki sap hangi ki watang jing ba klasha e ka ri kan kiu ha ba kum ni ka ja par do par snam ngi de ban kin te mak liang ha ba pi I bangi du na phi de ban ya ra ban biang da jing e ba jing te li we ye weng ya ka shan ya la ka ri tu ngin ti ti la we ba per nai tu ngin cha Ngap ko para kan thai ngan ong ai kan tin ha jing bot ha pi ngan nyai no jing sham ka jong ga ta hi nga tho jing shisha ha pi man ta ka wan jigo uble na drong ula I bet ya pi yang ala we bangin jet ni don ka hok ni don ka bor ngin im lai loi kam sha thom bor kum mau ko dor ni ru ke nom he dor kena ba sin kor ni ap tur shalor tin ka ong kan thai ka ba shi bor jing star ka bot ka ta ka lo ka bor ka kala om ba man chwa mi no om tang ha ying sha cha ka kon sam la jong im be jong I pa kan san dor hi ka la ka jong ka hi ma It's Habzi, she buon ki jingla, ka per thai ki ba pen ping nga ko ka kan thai ngam te bia ka la wei ng sham rwei nga per khat ki don ne am mas blay ani wo ha ko ka bo ka cha ba I ki jing tham bo ki te ba pi tang I ke ba yos ko ru ka nung I tiang ka cha ba phai ni kha ka jing khasi jong I ka dap da jing stio ki ong jing le kan thai ba riam shir kai hi ka yo khu nai lom ra ha per thai ka cha ba ngi phai bu tang jing ya suda man sim ka thai jong I suki ki pra ke khanya om man sim ba pi ki ba ko ro ha ba ki tep kan thai ki be ki ba tra bor ki tham bor ki brat ya ki dala de ba Oh, ka jing smamat ka jing barbor ka leng per thai ka banai ka khbon ray on don ba yeng ban ai bor ban ya da ya u khun khasi ba ka ro ka mut ayu ka ta phim nul ban ya da ha per thai ha jing sno shakai pi ong ba don bor u ba kha dat bor ka tin ka ba ko ro pi le di ta do ngap ka ne ka lo ka jing sa wa ka ba tur shish ko ki ba la sam la wat per class nam wat no kon tham ka jing